Ukertong ka Voice of the People's Party na North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum haka khandai terik urumphang ulalet ban ai FIR Hasadar Police Station ha Shillong halor ka jingkno pindan kambakla ya ka pisa balamang daga sarkar pedeng ya ka Meghalaya ka bala thumu na banta ka jingpinlut haka port ng kalam COVID-19 katkum ka FIR uba Nongrum ulaong bahaka samoy pinrem jong ka yeng dorbar thawan ulabu jingkeli haka khat artarek unai luar ar hajar ar poar halor ka jingpenlut hadu ka ne ka tarik haka ba ya dei bat ka khalam COVID-19 ringkat bat baro ki jingpenlut nakamang tingka ka sarkar preng ka jubab haka to ka por na menteri ka kot yakhya ka long nyopon riu point san phon riu kulur tingka Henry kat kum ki jingtep bala yo lum na ka jingwad jingtep na ka RTI ka pisa baka sarkar pedeng kala pelat banyarap ling baka National Health Mission hapo ka India COVID-19 Emergency Response and Health Systems Preparedness Package for Meghalaya kolong khatsan point Henry phoi kulur tingka haka phase 1 but shispa saw point khatar kulur tingka haka phase 2 Kani kala aban long ka jingpedan kambakla ne ka jinglutie ka pisa ki patba ki balong ki jingpen khen ye ki an hapo ka Indian Penal Code IPC la ong ka FIR habakren shikilat pathai khubor hadin ka jing FIR uba nongrum ula ong ba kno ya ka sarkar ne ya unu uriu shimet Henry kum unong shnong badan ka jing sokhya ukwa ban tep sha e ka pisa ka ja kani ka step ngawan ban file ka FIR banloj ka FIR hakti jong second OC bodai Mr. Momin ane po Sadar Police Station ngasokya bakum wena peneng kinomi khmat hakti ki por menta tengla resign hoi ngawan ban file ani kum responsible citizen halor jong kani ka jungpulut konsep ka bedai barka COVID-19 jong ka 2021 ti ngasokya ka wei kalong ba hangti ki por ka bangalong emali ngalapan ya kijing syai naka sarkar lembau minister Padang Brom ulapan pau baka ngapan kijing syai bakat no layo lamang kat no na po ka central government na po sarkar India ha ko bedai bat ka fund ka amount ka bangyo mo tenrei kila penpau bakala juba bakade nyopo riu kurur ti ka bapala pat kalong hadin ba file RTI u ba dispersing rani lalap ba napok central government la sanction kumba shispa kharkhandai krur ti kajingkali manta pat kalong ba sau phulai krur shei kaja tengah sokhya kum wei na preng ki amali ti manta pat kuma penpau bangawan ban launch ban lodge kanika FIR kadai kum responsible citizen kani ngaperken mau ba manta kalakut tak ka tenya joni ka term hakaba umdon shu ka session house kanudon syuk ka session haka bangitip aka demokrasi kidon ka legislative ka executive bat ka judiciary ti haka ba nganut banong baka executive bat ka legislative kalafil tadi halor tanong rim ngasanya tali ka judiciary bat ngawan ru ni ka por bangi scam na kaliang ka police department kan le la ka jong ka kamram at the areas Nomor 8 kan mau menur lembag kita ki sarkar polis kibong ba man bang idon po ka kam ni sate ki kiti ni mla ban trai lut ti ka bang ngait scam mata nakaleng ka police department umdon ban interfere habde bar kani ka subject ka mawan ra khmat bang scam ka investigation kan sapau ki baro ba sei kani ka sau pulai klor kadon namar ngiko aban tip ngidon kohok bar ko muwei na preng ginong song jong jala ngilai ka no jing jinjar ka jing sitom ka jing duno jing mensim babun ba akti ki por jong COVID-19 tigim kwa bain ka pisa jong paiba en penok kam bakla lani ngala ban use ya ta ka kentien ka bale si kala banong ba kala bandai ba don muno ba involve ka theft lani kala bandon ta ka misappropriation ka batu lani ka penok kam bakla Dengan dia keno ndai ka bang subu ita kum kawai na preng ki banta ka balong ka subject ka bang wanra menta ani po Sadar Police Station khanang bakan syai kanika jing temu ko jonga ka bang wan mudui lamba ka FIR hani po Sadar Police Station
Kawai kalong tangan ni bangam kwa ban up ngamla ban up. Madu kan new government. Nani madu manayo ban long minister. Leki modon kakabu mentah ngan lek mata. Ngata daw ngangit hagakam om hakati. Bat sakawai ngan kwa ban ha perken mau. Bah lo kani kejing mudui. Kabongan lodge ya ka FIR hapo kani ko. Sadar police station. Kawai aku perken mau bakam dei ba di election. Ma yodon bak perhat masim kabu election. Letang ni kawai ngade ubriu bakwa dakakam ndir bakti. Hoi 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 hoi. Hoi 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 hoi. Hoi aga TMC si Turki sentil ni kalayaban punai. Hoi aga TMC si Turki sentil ni kalayaban tingkai. Trilum jungi mentala dei kapor ka jingkela. Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela. Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela.